Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Pak menyalak kerindi sebab. Nak bojong nak kerindi dah. Ya saya seneng. Ki pat nyong syong snong ka than riwar mingi ki lek yuan da ka jing sngus ir man siam namar ba man ka sngi ki haban ya lenti ling ba ka surok la lingkot lingkerdam ya ka ba kim tip lupa ka ai ka banja haba ki ya lenti nang ni dang menta ka step la yo jing tip ba kala don ka jing tulun mau bat umau la singet ya ka we ka auto trok hadu baki benta ba syahmat jongka kila julor kani kedi ka auto trok ka bakit siar bat ha kani ki jingja ki dan arngot ki bla mensau bala penkit yaki syaka PHC hala jingkot kani kedi ka surok ka bala bam bon teli ki mensim breo bat ka bakham ma shushu kadai namar ba ka liur kala up bat ka jingtua khndo ha ka por liur kadai ka ba man kasngi ka bajur ka jingtua khndo bat ka jing tulun mau kadai ha kani ka por ba kadang ya ka jingsna surok Pak menyalak kerindi sebab. Nak bojong nak kerindi dah. Ya saya seneng. Hey, up, ruko. Shwa ba finshet da ka jo shi ka jo ko umpiang balapan don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante siya nala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kani ko umpiang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan ktasyo.